Jangan ni soldar jangan ni snong bat ki soldar ni kiwe ki snong kiwe don bat ngi kini ka step. Na kaliang ka jongi kum ka party ngi pen pau ka jing snow kuble ka day epi ki nong panya juga snong ki bala khot snow bha yangi ya ka ban pelong ya kini ka jingelang ha kini ka por ka menta. Ngas kalong kai ka ba kham phla ngas snow ban ong. Ba ka snong hi lang ba ka jing kren ka jing ba powel ba ka snong ka khot yangi bat nga snow ba ka don ka daw ba ka ba kraw ba kum ka snong ka ba soto ka long ka snong ka ba bon ki ba nang ki ba start ka snong ka nget lang ba ka jing nang jing start ka soto ba ya ka jing long jing man jong ka jylla ka bai chairman ha ka step ilapan pau ya kita ya ka record ka jongi kum ka jylla wat nganong ya pi pat ba ada ka record ka jongi ka record ka bangin su sarong nganong ya pi nganong yang ha ka por ka menta ada ka record ka ba laga ra ya ka nam ka burom jong ka jylla athrai ka vpp ru kanomi saka perthai dei namar ki ba kum kita ki daw bangi snow tho kum ki ta ki badon ka jing kit clear na ka menta kari bat menta ka jaj pen riu na ka menta ka lawe jong ki khon ki kti ki jongi na ka menta ki wei pat ki bom don ka shintur ya ka ban od ban len yar na ka menta ki jing sha le don bo jong ki bolong ki ni ki wei pat ki jing pelong ki jong oblei ki ni ki lom ki wa ki deng ki se ki senteu ki skot ki plang ki kan bat ki mrat ki do bat kum ta ter ki ba isang sot haba pet ya kiru habang ilait keleng sodong kisnong githau kari kari ka ba it ka jongi ipang met ipang not na ka banta jongki rai mano ban yang mano ban kren na ka banta jongki te kum kita ki breu ki badon ka jing get clear da ka man sem joga jing smokia ni so tho ba ngemla ban sha bangi don ki khamat ngi don ki score bagi snow ngi don ki kejat ke bangi ilait keleng sodong ki jaka katahi ka papan ki ya ka man sem ka jongi bangi snow ba don kam ban lei ei ya pat ba kani ka por khobre shibun ya phi ki ba wan ha kani ka por ngi i nang song hang te ngi i kitai ki brio nang te na lom ru ke bang wan ban hiar shikani ka madan ka bang angit scam leng ba kani ka madan adin bangi la yo ya ki jing penshai adin bangi la yo ya ki jing ya ki sambai ka bangin kuk ngin bet ha kani ka madan aki dok not hai jing mut perkhat ki jong phi ki pat ba anget scam pin pdyang ye ki sambai ki bangin bet bat ngin ya bet ha ga ki ski yo sambai o ba ngin sakhet yo to so let's say na pleng jong ngin amla ban yo ban ba mi to so an rei ka ba tik na kalom ba ki khon ki kseu ki jongi ka lawe ki jongi kan yo ya ka ban ba mi to so uba ngi bet ha ga ki ski yo sambai uba bha uban panmi yo soru uba bha te kom ka party ngi pen pau ka jing songo yo blei nama demo uhi uba long ka daw ba penla ingi kumne bangilong kumne ko bangilong la ka long yangi shimet ne kom ka party ka banado bangi sedang ya kan ka party aga por bangi sedang ni soto ba kata ka lenti ka bangi shim ban rai ban mi shakmat kamlong kalenti ka basuk kanumlong kalenti ka bajam ngi snotho bang ka jingile ka jongi habangi shem ban rai ya ka kalenti kanlong kalenti o ka ba e kalenti ka bajwat kalenti ka ba khoro khoram kalenti ka ba ngi happan ngam shikiti ki them ban hiar shikiti them pan kiu shikilum dang ba kum kinongelam ke ba sedang ya ka party apo ka jingelam jongi ba aden melaba saimat ngi don tang ka dikawe bangi tip bau tau ble u bangi shakri ulong ble u babat u mdon ka ba e mdon ka bamla bangi bu ka jing shanya tang hu nama ngi tip ba klam u ngi nomla ban le e nrei bat u banya ja shwa jongi on pen suk ya ka jing ya lenti ka jongi aga por birang sedang ko kipat ba ngemla kalong ka ba e bangin tip lau pat ban pediang nem ya kata ka lenti ka ba thamai ya kini kin nongrem ka bangi ngip wan ban ai shu pat ba ke balong kum ke tegi sambai
lau pai ba un pediang nehem namar tu sembai ubangi ai dei sembai mau ubalong hagador jong kata karupa gaksiar redu sembai ubangin bet bat uba habala bet agita ka khando ka basbo on the say kiso on the say uding uban penmi yakita kiso kibasnyam kiso kibabang nagamta kalawai yem te haduh katno upai ba un priang yakata kalenti namar bale namar son posnam ngelaya kalenti kabangi I kalong kalenti kalenti shaga jingkermen kalenti kaban ahingi yakata ka jingkemen kaban ahingi ka jinghun san post nam hadin jong ka jing ya lenti jong ka jylla ngiyo ye ta ka record kaba chairman nga ban biang ila pen pau hangi kai ka record ka jongi kaba shatrai do hakiliang baro shatrai do hakaliang jong ka puli puthi bat nga kumuno hikai uba don banta kaban hikai ya kaban sandur yaki kon samla akabe dei bat ka puli puthi ngan ong ye phi ngadon kata ka mensim juga jing sokya shikadai hadin kita gisnam ki bangala hikai arpu prasnam haduh menta ki bangala hikai kai ka bangai I nagini ki kon samla ki bangi ong kelong ka lawe jongno lawe jong ka yeng ka sem lawe jong ka snong ka thau lawe jong ka ri ba ka jait pen reu nai kai ka bajai kini ki kon samla ajuang ba kini ki kon samla ki bon pulen te pot nihu kani ka kerdan puli kaba khadu laban ong kaba po jong ki sau kan ro kat kapo ha kapor bigi dang rung phini I kini ki phomat itanat ki I haki kataka mo kataka jing thrang ka jing angnot ya ha ka ki rong shapo nehu nawadei pat ki por shabakin mitno phini ya ka khmat ka blek rong jong ki ya I ya kataka dor khmat kaban nok mensim kadur khmat ka jongki kabam ide kata dur khmat kom ha por baki wan ha por bidang wan ban join ha pok nihu kai katau ngaju kli ki ongsa haba perkhat ya ki ski ki por ki ban wan andang lang mi no nakini ki sau kan ro panrong syakata ka perthai kabangi khmi lenti baganong ka perthai kaban ai ka jingkermen ya ki khmi ki khpa kebala trei shitam kebala yalade kendo nai nakamanta jongi kela trei shitam ban ahingi ya ka jingnang jing start nai kawas ngosi pat ka penkhai ka men sim ka jongi kalong bangin rung mentapat syakata ka perthai kabam don jingkermen ka perthai ka ba kita ki jingkhang jongka I kum bakil nang ret kiban yo ban sut lengba kata ka jingkhang dei tang kita kibadon ka jingedei bat no kibadon ka spa ka hajar kibala ban thit yaki kam ki jam yangi sar ngi kiba wan ki long yeng long sem kiba kham dok kham janjar kibam don kita ki bahayeng asem kiba shong ha ki shuki ba shong ha ki bor ngi tes ngo do jingkermen pisar tenga bo yaka jingkli palai kalong kumta banga syam kawai na kedaba hi kalong haba ka sensyar khadar kadika sensyar khadar kabam don ka jingkit kli haba kata ka sensyar khadar kam dei kaban don haka ya kata ka jing snotho ya kata ka jing perkhat komno ban sandur komno ban penbet penbyang ya kini ke balong ke lawe lada ya kini ka lawe jong kini ki khon samla phila mo kalong kalawai kabadum ngi khmi lenti ayushu na kita ki khon samla kabangi snu sarong ki bangi ong kalawai te ko ki pat ba dei ka bakum kini ki daw don shibon ki wei pat ten re kanne ka ka wei na ki daw ba ka bala pankhi ye ka dot not ye ka jimot chabar khat janga pangan ong ye ba arden ibala khat janga na du ki snam arjar shipho aga por bi kren ya ka jing don kam ban wanra ya ka daga sensyar khadar kaba khot kaba lait na kaba bamsap aga ni ka jala kaba e jongi komo rangba ubadon ka jing ijngai ulai I ki dak kishin jong ka jing hiar jong ka jing stang jong ka jing hiar arsot haga sensyar khadar kaba ngimla ban lait na ka kabalong shibanta jong ka jing im ka jonga ba jong phi kata ka politics ka mangi kren kaba don
haki long yang long sem jongi kadon haki snong ki thau jongi kadon haki balang ki jongi o kadon haga jylla bar ka perthai barok khwe ka politics ka bangimla banlait naka tenoi haba kata ka politics kalong ka politics ka bom don jingkit kli haba kata ka politics ka basu khwan mentoy ka basu perkhat na ka bentai yeladi shimet ka politics ka bomla ya ka ban yalam lenti ban kedol lenti ban sandur ka ban ieng ban yada ya ka hok ban wanra ya kata ka jing ya mentoy ka ya bit ya biang lang jong baro dei nomor kata kata ngawang i baden haus nam arjar arpo par bi khot yang i khnyak mut yadon yong baden yang scam pemlong sho komoto breu obaju perta nadu snam arjar shipho snam lai hajar reus pa sanpo san snam lai hajar reus pa sanpo sngi tam bapi yang bapi perta nakawe kajaka shagoi kajaka ngong pinom long marwe shu barden pinom long shu komoto breu obaju perta hakpo kariklau mdon basngap mdon bayu i amdon papatiaw yapi inre hagari ka kanti ba arden pemlong marwe shu ngen mi ngen karshan yapi ngenya tor shakmat walangim tep lo pat ba priang nem priang ba ya kata ka lenti ka bangi pen i ya kata kin nongrim jong ka politics ka bangi ngi soto kum ki nongelam jong ka voice of the people party tang ba tang ka we ngen ya ngen tor shaprang haga jengelam ka jong oblay bat ka bas snotenat kalong tang arsnam tam ka jing ya lenti ka jongi oblay ula jubab man ong yapi bat ka ni ka jing don ka jong pat ba kat shabangilai ngampoi perkhat haka hukum ka por tang step khandai baji ka bangi pelong ya ka meeting bangi i u pat ba katne ka yang sakhi au pat ba o la shem mata ya karai o pat ba leng ba ka jing ya lenti ka jongi kom ka party kamdei ka party ka bangi sumi tang banyak khonya collection nei ka party ka ba kwa ban sandur ya ka chimut chaparkhat ka jong pat ba nong song snong ka de ka party ka ba kwa ban hikai u pat ba ya ki ta ki nongrim jong ka ta ka politics ke ka party ka ba kwa ya ka ban yalam yu pat ba da ka wei pat kalenti ka ba ngi ong kom ka party ka badon ka jing ijngai ya ka ban pen em pan bha bat ban pen kladur ya ka ni ka ri bat ya ka judge ban riu ka jongi nang ne shakmat balai ngi so tho